Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Khi ka eryong ka bashir khay ha Mumbai life san mun ki breu kil mansaw ka jing khlem jong ka building na nakadaw jong ka jingki ka eryong ha petrol pump ha ghat ko par jong ka sor Mumbai kala penlong ya life san mun ki breu bakin mansaw bat layu ban pelat im hadu ispa mun ki breu ki bala syak ta ha kani ka jing khlem jong ka building na kat kum ki tulong khubor ya thu bakira don hadu khat sangut ki breu ki bala ya bat kembah nyup sangut ki breu la pelat im naka jing khlem jong ka building kane ka jingja kala jaha khatlai tarik ubnai me ar hajar ar phausaw ha ka por saw steng janmit laung baka jinghe jong ka building kalong saw phau da saw phau ka bamut saw phau mitar ka pengkiang bat saw phau mitar ka lenter katkum ka report laung bakala don ka jing sinabe an nya kane ka building hajan ka surok rel bate ki breu ki bala mensaw haka jing khlem jong ka building lapun kidno marmar haka hospital Rajawadi ban Sumaryaki